To hagani gapor nga do nagaman aingu biang yu try. Bamenta gisngi ngan wanra biang. Ya gani ka jing hikai ka bangala pensange managani ka Good Friday. Namar ka daw jong ka jing bam. La jong aban pendap yu program ki bobon. Timenta gisngi ngan sedang biang yani ka jing hikai. Ka bangala sedang la ar laisian menta. Bat ngadangit ba adian ba pila sngap yu ka jing hikai. Kabangala shim na ga gospel ga jong Lucas kalanang ka ba shipho bat ngilay puli na duud khat ka ba light ho ter ya ka ba ngilayo e ga jing hikai ka ba yaday na uniunong Samaria babaha ngalapin ifi na duud sedang ba uniunong Samaria babaha de Jesus Christ ulung do ba ulebi ka de ganiyam bat ngakwa nganong ifi uto baha ba pedeng ginong to day mangi ka por bangin pat tip yu try unang up basa la niu try yung basa de ginong yalam ki pastor ba ginong hikai yung kitin ke jong play ba nga kwa ngan pin ifi man nagisngi ba pindup sngot ho yagani ka Jainsopspain ngalakran yaga Umphniang ba diga Wain ngalapin iba uniu nong Samaria ka baningkong e udan ka jing sngosun ay nda habudan ka jing sngosun ay kajing sngosun ay ga yalami u ba un hap hiar na u kada jongu ban let shadu shaw ni briu ba ha pa ginong to bagata ka de jing penlong ka ba blay kwa ingi bangin sngot ho ba jisu na mar ka jing sngosun ay palat jong u ye jing im jongi ula hiar na ka beneng jong ka jing sok bat ula wan hiar jing ni ka pertay ban wan wat kum yengi ki briu ki bam dan jing kerman bat pinda pulina ka bible nda ha ba u hiar udan usay ning kong yaga Jainsopspain. Bara busay yaga Jainsopspain ngala kren. Baka Jainsopspain gat ho yaga ktien ka jong blay. Kaba ki priyo ki bishakri utray. Ki di banda na gijingim. Ka Jainsopspain kam de ga Jain jing tap. Kam de ga Jain jong Lazarus kam mga ladeb ong. Hada ga Jainsopspain ga de ga Jain ka ban sop yaga jingmong. Kaba mut ka ktien ka jong blay. Kaba don jing pen sle kaba la ban pen kia ye ki priyo ki bedana pen ka jing mong jong ka jingam bat nang ta de nga kwa ngan pen i firu nang ne ba pin sngot ho ye ni ka tien ka jong try ngala kren ni ka to ka Jainsopspain khambon bat nganam kren shu mata ka sngi ngala kren ru khndiat ha ga jing dei bat ka Umphniang ti menta ha ga ni ka voice ka ba arspa khan riu kani ka ba nga kren mata ka sngi ngan kren biang ye ni ka Umphniang Bada bang keren ni go Umphniang ngakwa ba pin sngap. Dakata ka rukom ka ba syai ba. Naman uniu unang Samaria ka ba keren yu Jesus Christ. Habaw Sopspain i no tangkum to terkong ye to ka met jong. Henry udan ka Wain, udan ka Umphniang bat ka Wain. Kani ka theo ya ka jingpen sle. Ka theo yo minsi makhot beri ka jingpen sle. Ngin siya pet yaga Wain re minta ngan keren biang haga jingi day bat kani ka Umphniang kabaw niyo ng Samaria usyim ngaladep ong ka Umphniang kabang iya keren haga Bible haga por jong ka Bible haga por ka jong ujisu haga por ka jong kikon Israel haba keren ka Umphniang kim keren ka Umphniang petrol kim keren ka Umphniang syarak ni ka Umphniang bam ki keren be ka Umphniang olive badai ni kita daw ngini pet ni ka Umphniang olive naga Bible ya ka mga lakren hagatu ka voice ka baladep nagatu ka kitab Exodus ka lanang ka life ho bat mentay singiru ngan pulipiang ni gani hindiat bat ngakwa bangan pin ifi hagini ki klip mat bapin sngot ho ndaladep uong igini giktian na lanang ka life ho nagadakhat ka ba ar utray ulakren pan o Moses udaang shimru hame yigijing ilpi bakodor nagamir ka basngur sanspa shekel nagasisya batyang shiteng nagata arspa sanpo shikel ken bat nagakalamis batyang arspa sanpo shikel bat nagakasya sanspa shikel kat bakum ke shikel ke jaga gentang bat naga Umphniang olip shihin bat men tau deki ye ka Umphniang bapensle bakhoy ye ka Umphniang balai kleken kum ka rukom o apothecary kan lang ka Umphniang bakhoy ye ka ban pensle Fi ya ka Umphniang olip ngan pensyai kendiat igini.
namal ngila ya keren gitu ke jing upi ngila ya keren gitu ki kinja spice ki kinja musla ki betiang ke kasia ke mau ke kasia gitu ke mir ngila keren nang tade ke dan gitu ke kalamis ke upi ke betiang ke jingmat jongka kidan baro ini kidan ke jingmat haga jing ite bat ke jing trai ke jong mensim khot haga jing im ke jong bangai u haban dan ke mir ke bapen khot Uhapan dan ia ke jing im ke badan ke kasia ke bayo ia ke jing tiang na ke tu ke ding bat nang ta de ke kalamesru ke de ke tiang ke ubi bat nge kwa ngan ong fia ke ke por ke ni ke kren ke jing pen sle ba ke jing pen sle nda ba ke mi nangi kanom dei ke ba thang kanom dei setia ke ba pen ngosi ke brio Teng dan ke brio ke ba ong adan jing pen sle en re ha ba ki im ke jing im nda ha ba ki kren ke rukom im jongki ha yeng sem ha po ka shnong ke tau ha ke troi ke kta ha ke jing shekri play ki klem long ke jing ubi en re ki long ke jing itung ki klem long ke ba tiang ke jing im jongki ha re ki long ke jing thang ban ken mau ke takam de ke jing pen sle ke ba dei u play bu kren ke ni kadan ke jing mot ke ba kraw ba ha ba kwa ban kle ye ke ni ke umphniang mix ye ke ni ke mixture la ni ye ke ni ke jing ye kle ba pa ban pen ye kle apo ke ni ke umphniang olip ya ke mir ke ba kren ke jing pen khoit ke kren ke kasia ke ba tiang ke keren ru ye gani ke kalamis ke ni ru ke de ke tiang ke ba ubi but de ne ke daw nga kwa ba pintip ba habo play ule ye gani ke aka ke testament berim uda pnia ba balai naman kini baro ke de tang ke serngeu ke de tang ke aka ke balong ke dur ke picture ya ke jing pensle ke ba shisha ke jong men sim ko ha ke testament ke betumai hangi menta but de ne ke daw nga kwa bangin shime ke ni ke nongrim ha ke bangin yo i ke dur ke ba shisha na ke ni ke jing sle but de ne ke daw nga kwa bin snap ha Pelai jingmot bah bau jisu shimini go umphniang ban pensle itu bah ba pleng nong to ukurani go umphniang olip bat gini go umphniang olip him shu yo tangi go umphniang olip go umphniang olip go mamdan gini go mixture kamde go umphniang olip bat hadien bala dep le gini go ye gini go jingsle ye gini baro khot gini go jing ki mixture ngan bo de tien ndala dep gini uang shim ye go umphniang olip shihin gini go hin gini go jing tau Singam de bataika ong shimigane gat kum gijing tau nang ta de mix yaka tap igi tu gijing ubi tap igi tu gemir kle lang igi tu barakhat apo gani go umphniang olip bat uda batailu ia gani go umphniang olip ngakwangan pen infi kendiat ia gani go umphniang olip ia go umphniang olip pio nagi so olip ki so olip adien bakila I badadien bala sayki la plok iki no ding olip kwa ngan ong ifigataru ko de badon kamba la plok ye ki tuki so alip la kain na po tu ding alip that iki grai ni ki po tu ke jakatliat bat nang ta de pen wet lo iki knyot iki nang ta de sho iki pen wet iki nda habala grind ba kan sami itu ko umphniang olip bat nang ta de kisala iga ban penan kami ka kum ni ngalam la ban batai lut iga ni ka iga process la ni ga rukom kle iga umphniang olip nama ga ni bejrong nangit yin si pek batai ba ga ji de bat kawan bat ngakwa ngan ong fi ga ni go por ba ya ka umphniang olip yo nang ta bat ngakwa ba pin sngol thu khndiat iga ni ga shukran lingkan khndiat iga ni go umphniang olip wat iga umphniang olip pinom yo no so olip la da khlem de grind you Fitip ega jingpen sle finom yo. Lada klem da penluet ega jing ya lenti ega jopi. Klem da penluet ega maladi jopi. Klem da penluet ega jing im jong aba jopi. Ni klem da ya ya peneng jing penuan dur ba jing mo jing prang ke jong try ke bobon ega jing im. Lada ngi klem ya hang tanginum yo ega jing pen sle ega jing im. Kata ke keren ega jing pen sle. Ba dei ni kata da ngak kwa na pi. Lada pi puli ega bible ke sngot tu ba kedan ke jing mot ke bejleu kedan ke jing mot ke bekraw. Fi puliang ni sngapa ko ongkum ni ngakwa fin shai ba igni ndala dep sngapa u ongkum ni ngan puli khat ka ba kalanang ka ba life ho exodus ka khat ka ba art posan dong ini puli men thau de ki ye ko umphniang ba pensle ka ba khoi ye ko umphniang bala ye khle ken kom gerukom u apothekari kalang ko umphniang ka ba khoi ye ka ban pensle u hikai ye ki kon Israel yo Moses o men let hekum to gumbale uto u apothecary fi uni u apothecary la da pikwa bantim hage testament berim ude unong shna dawai but unong ai dawai
udah ukenja nong ai dawai ngan bu mga kaktin jing imenta ulong ko mukenja pharmacist unong ai dawai but uang mayo I kumbale uni ukle kumno mix kumno gitu ki mo gitu ki thiet ki dieng gitu ki herbs but nang to u ai gitu ki dawai but nang ta de ukle ki usna penwandur nang ta de sa ai ki pri uang le igni snot kho igni go Umphniang olip ru ka ba mix kumbale utu nong shna dawai u apothecary but uang men le kumta thik buat igaru kom go jaw but ndala dep ngakwa nganong fi uang men le omlo wang kan lang ko Umphniang go khoi ti go ban pensle ndala dep ye gni go Umphniang baro kala long complete men ta kat kumba blay kwa ngan pen in fi gni go por snap ngan pen in fi gni ktien ngan hikay fi ye ga application lani ye ga kom apply kum no pin apply ye gni go Umphniang u jisu how to nong samaria u apply gini go Umphniang hadien ba uladep subspan yegi jingma ka jingpen sle finum yo hashua lada pimpat yo yegi jing subspan de gktien ge jomble ka ba mut yegi jingpen sle finum yo lada piklempat shem yegi ktien ka ba de yegi jingpenim agi jing im jofi nagataga daw ngan pen imin menta yegi application nakani ke kitab Exodus ke bang pule sngap ngini pule nang ne fi ye kini ke Umphniang la da pin pet ba u ka baning kong u ongkum ne sngap ama ngan pen iswa shabar nang ne nagala nang ka lai pho fi ka baning kong kini ke Umphniang ka dei nakabenta sngap ngana pule pin ke bible u ongkum ne aga kitab Exodus ke nang ka ba arbunyo ka de khat ka ba arpho sngap u ongkum ne u blay yo aron wang men hukum igi khon Israel bakin walam hame ko Umphniang olip bala tliat ka khoi igi jingshai ya ka ban pen me ya ka ta shara khlem de pot ha ga tabernacle ga jing seng shabar ga jingka ka ba khmat ga jingpla u aron bigi khon rang jo ugi ni sumar ya kana du men me adu men step ha khmat utra ga ni ga nang ka hukum halagar ta ha ki pateng la pateng benriu jonki na ka ban ta gi khon Israel pina pule ga ni ga baning kong ga dei ya ga ni go Umphniang olip ka bala tliat ka ba khoi dei ban apply ka ning kong dei ha ga ding piniang sharak dei ban penlong ka kum go Umphniang ka ban pen me ding ha ki sharak fi apo ga tabernacle ndan jing shai ka bo blay kwa ya ga banabar tap e ka ga sni lang blang katuga jaga ga bakintang ga jaga ga bakintang tam kadai ga badum thlem da po mdan jing shai perthei mdan jing shai na ba mdan jing shai ga sni mdan jing shai de tube light lani de no no ga jing shai ka jing shai ga badan to po ka dan be tang ka jing shai ka jong ga ding piniang sharak siar fi kadai ga jing kai ga ba kodor ka ba kraw palat ga ta fi yo ila dengan krane ga ni balai bo blay umsha ban bahang to apo jong to tabernacle jong jing shakri play haki to ki r section jong to tabernacle ka baning kong gade ka jaka mok baning kong gade ka tai ka plau ndre apo jong to tabernacle ka dai ka bala tap ya ka de ki jan ki bubun singanom de batai ka tabernacle lang ni na mar bayo ka slam andre apo jong tabernacle apo jong to tabernacle ka dan ka me ka badan ki to ki khat artli ki pupani ka dan ka ding piniang sharap Bagi ni ding peniang syarak kadai bandap daga Umphniang bagade ban meding renti baro arfu sau enta nang ta de hang tu kadan hapa ka jaga ka bakentang kadan ka duan jong ka jingthang ilbi tap de ki musla apa ka duan ka ba meding ka sma ilbi ang tu apa bat nang tu kadan ka perda ka berben ka ba kedau ba shwaban rung sisin sisna mulungda syak tu jaga ka bakentang tam unrung daga snam andai hagane ga jaga ka bakentang u haban dan malagi singiban ba mi ni kipupni ban le itu ke jing aingo ban aingo you try ban thang itu ke jing ubi ban penlang ke jing sok ba jai Israel nga khwa ba pin yo e ni ke jing hikai haba ulung do urung hang to apo
imat ya ke ru dan jing shai la ban tebe dai mombeti la ban tebe da la ban pli gitu ke perda la setiaban ring da light la da dan electricity uble sha ke jing shai ke badana po jang ke tu ke tabernacle ke dai be tangling ba ke ding peniang sharak siar ke ba ke sharak kame na makadan ko Umphniang po itu ki kulpi but ngani to ipi ke jing shai ke dai ke ba mi tang nang ta ba du lingdo u operate lani u perform u pendap iki kamle ni am to baro ang to po bam ki pupani u thangi ke jing upi u le ke jing le ni am ha ke jing shai ke ba mi na ke ding peniang sharak siar kan ni ke dai ke ba kraw pala ke jing dai ke jing shakri menta ngan keren ni ke ni ji shang snow benut bang keren hang ni ngan sekeren ni ke ni wala ke jing sangi ba kham he fitep pipi ki yo snow menta ke singi pite ki bala kir khuno try ba bi yo jing shai ke ni fitep ne am hapo jong to ke tabernacle ngan ong biang si sen dan jing shai ke ba wan na bar dan jing shai ke ba me na no ka ba briu tau en re ke ni jing shai ong blai kan dei bet na ka ding pniang sharak siar ka bala pen me e ka da ka Umphniang olip ka ba khoi ka bala tliat ba but nge kwak ngan ong if you get how you get jing tray get home and see me khoi ka kren chapang ka jing shai ka ba mi no men sim to blay ba habang I shakri you blay hagini gisngi tongino mi jing shai e na ki commentary tongino mi jing shai e na ki internet tongino mi jing shai e na ki kat na ki jing tho jing ki brio tongino mi jing shai le na ka perthei u blay snow to nat e ta ka ba blay kwa yo lindo abo le ki kam le ni amang to po ba un le ik bro apo ka jing shai jo ka ding peniang sharak siar ngaro nga kwa nga no fikini ke jing shai ka mga yo bala da ka dayingi mangin pule ka ktin ka jong play ki kpupen I ka thau ka ktin ka jong play la da ka dayingi mangin bami ka ktin ka jong play tongin bama ka jing shai ka jong men sim ko la da ka dayingi ka mangin le ka jing le ni am tang ki jing upi ka krene ka worship ya ka jing money yo play ka dayingi mangin money ha ka jing pen slap ka jing shai ka ba mi na ka ding peniang sharak ka ba krene yo men sim ko la da ngi le ai hang to apo tongin le apo ka tu ka jing nginum le e ka ha ka jing shai ka ba yo na bar are to ngin yo e ka jing shai na ka bor ka jong umen sim ko la ngan kren ni ka ba jrong as no to nat mangan ong pi ha gi ni sngi ngina bon plat ka jing shai ka bo na bar ban ngi ra e ka jing shai ka na bar po ka yeng ka jong play but nang ta ngi kren ni ka briu ka tin ka jong play ka jing shai ka ba ngi yo na ka leng but ta ngi sedang man lumika ban ngi wan ra e ka ta she ka ba kentang hang ta pin lap kam don stia ka jing dei ba play ha ga testament berem uling do la da ule kum ta uniap fitip ne mu play ai hukum yu aran ni wang yakani ka Umphniang ka tabernacle ha ga jing san kin ki kon shin rang jo kin sumari ka na do men me na do men step khmal tra u da ong kum ni kani ga long hukum la ka ta ka pateng benriu jo ki to ki kon Israel ni men tangim nan ding peniang sha Nega sringio bahadu mentau play kwa ngi pateng la pateng bangi day ban yo e jing shine no men si ko habangi shakri yo try fi kabas neo menta e balang kabas neo menta e ngi jing shakri play kabas neo ngi menta bangi shakri yo try na bangi khlem sai e jing shai ga bangi yo no men si ko ni sai na ga bangi puli ke ai ni sai nang no but ngi sai no kam nan bor kadai ga bam priang hon kadai ga ka ba wit a ga hima ga jong play bo play kwa ngi sai tang na ga jing shai kabami nega ding peniang sharak siar lada pen lip nega ding peniang sharak siar ulindo ang to apo utare ruma unle eki eda kabusho anta da kabusho tharai but de nega takadaw hagi nigi sngi don shibon ba ni krene ka tin ka jo blay ruma rutet but nang ta de ngi hikai brio khlem le sngo tho shu anta chu tharai but nga khwa ngan ong pi hang ta ngi klumar namalada ndon ga jing shai ga manaka ding peniang sharak kabadum sudang to apo fim kan ma ga balang he FSS Lepi puli kitab jingpen Paul nang kabaar men bau Jisu let mi apo Yohanes wang tho e gane ge shiti shege balang Ephesus wang ngayo i jingle jong pa ngayo i jing piang jong kana dong shidong are wang ni ge weng ngadon gane ge persya e pa ba ta kalong ba pala i no ge jing e ge bening kong wang to kala ka ba mot ba le piang ge jingle ge bening kong lem kum ta khmi ngan wan kloi pe wang ni ge tien ha khmi la da pham kala ka ba mot ngan weng ye ge ding pniang sharak siar na pedeng jong pa ka ba mot ayu
kamot lada weng no ega ding peniang syarak siar nakabalang hang to apa ki lingdo ki briu be shekri blai ki long tang ka niam tang ka rukom tang ka jing pendep niam bat kin shi tare rumah kin shu antat bat sami ki briu ki be shong ji seng ki be yo thia sami ki briu ki be lek kiran tin ki job blai kat mamon nama mdan e sho ka jing shine no men sim khoi kam den sho but day ne ta daw ko ngana pi u jisu ada ka warning ye ka balang ha be sar suap lada pham kala ka mamon pet ba yo nga weng ki ding peniang syarak siar lada weng ki ding peniang syarak na ka balang ka de ka dum tam na ki jaka baro but day ne ta daw nga tuai me ta sngi ba ni ka jing kran ka bang kran pi ngala ong lu pana du besdang wale kirki ngania jingai kene ko Umphniang ka bang kran ni ka kran ni ka jing pen sle amen sim ko ka de ka ba kodor ka de ka jing hikai ka ba kraw but day ne ta daw nga de kwa e pi ba pin pen le jing mot ai por ga habang kran namar habang kran ang ni ngam kran e na ka e ka bang pen kre are nga kran ru ringkat ba ka jing pen kre ringkat ba ka jing alam ba ka jing pen pau ka jong men sim ko ngangai finio jing ku to ngini pe ka ba ning kong e ye ka Umphniang olip day ban pendap ha ka tu ka ding peniang syarak bat ba ka Umphniang kan pen me ye ka ding arfu sa ku tau blai kwa ba ngini ai me da ka ding ka jong men sim jong blai baro shisni ta ka de ka bening kong ka ba ar ngan puli fina ka kitab Exodus kala nang ko ba life ho ngini puli na du khat ka ba arfun rio snapa hi nga krani ka application la ne kumlungi apply gini ko Umphniang ka ba play la dep ai kat tu gitu ka mixture pina puli na ka khat ka ba arfun rio wong ne men pen sle ru daka ka baning ko wong ne pen sle ya ka ai daga ni ko Umphniang ya ka tabernacle ga jingisang bat ya ga senduk ka jingpla ya ka miet ru ya ki pliang jong ka baro ya ga ding peniang syarak ya ki pliang jong ka baro ya ga duan ga jing yubi thang bat ya ga duan ga jing aingo thang ru lem bat ki pliang jong ka baro ya ga dabor bat ya ga slajat jong ka tu men pen kentang ya ki di bagin yo along ki bekentang tam baro kat ba pendai ya ki kan long ka ba kentang kem la da fi snot ho igane kan de ke ke ba kraw u blame mde bu le klumar ne mde bu kwa ai ke jingle ne u blame bu ai ke kon Israel begin le igane u kwa ban hikai ni fi yo yi kamot ayu gane ha ga begin jaban sem u ong hang ne men pen sle e ka ningkong e ye ga tabernacle ka jingisang ka ba ar wo men pen sle e ga sndok ka jingpla kani ga kran ba ga jingisang ki jingisang jingi ki de ban day ki jingisang ki ba don ka jingpen sle ki jingisang ki bam don ka jingpen sle kim de ki jingisang snap hai ke ege bang kran la fi le jingisang fi yo atanga niam fi yo atanga rukom ka tabernacle ka jingisang on ka bible haba ka kran ban pen sle de ni ka Umphniang ka tabernacle ka jingisang kamot san right de ni ka Umphniang ka to ka tabernacle bar ka we ai kan de ka ba day de ni ka Umphniang namal ka ba khlem de ni ka Umphniang kam de ka ba kentang kam de ka ba priang on khmat jang play ta ka daw da pet ba hai ka jingisang ni ka sngi hato ka day ni em ka ba day ka ba la pen day de ka jing pen sle hato ka day ni em ka ba don ding ka ba don jing pen sle na men sim ko yo kam don jing pen sle da pet ba ka de ka ba mai ngi ba ngi shu shakri klumar fi pulin nang ni ka ong men pen sle e ka da ka taben ya ka taben i da ka ya ka taben ka jingisang bat ya ka sindok ka jingpla wat ya ka ta ka sindok ka ba kren ya ka ni ka sindok ka jutang la khode ka sindok ka jingpla na kwa ga nang fi ka ni ka por ba pi de bin snot ho ka ni ka testimony ka de ka jingpla ka ba blay kwa ban kren chi ka jat ni Israel limba ka ni ka sindok kren limba ka tu ka jingtap isen ai hang tu ka don ka ki don ki tu ki tablets ki bala bu hang tu apa but u blay kwa ba hang tu apa ka de ban don bet ka ba don jing pen sle ka ba mot ka la tap bi de apa ka tam de ki tap ki tap ya ki tablets ki tu ki shipokum hang tu apa ki tap lot bar khat ki tu ki ding do aran tap ang tu ka mana ka bla tho la pin pule
hang tai stisi ke Hebrew balai tiap apa sendu jutang kaba keren bau blai yang syu daga hukum blai yang syu du ding du jo aran blai kwa syu itu ke mana ka bla beto blai kwa ban tap yikini barakhat daga jing isen ai ga jo blai sampai bai kata najrong jong ni sendu jong jing pla kadan ke jing tap isen ai blai wang nang tangan keren shabanang tala dengan keren uling do unyap blai keren singi hadu mentai singi de naga jing isen ai but de ga jing isen ai jong ko ba yai ne shigi bo bam jukun kabat mai malang step on Jeremiah naga taga daw nga yang nang ni ban ong fi habban dan jingpen sle e gata sendok namala da kam dan jingpen sle kam lang ba pdiang na khmat jomble ndala dep wong ye met ye pliang ye ding pliang sharak ye pliang jong ka baro ye duan ge jing ubi thang ye ge duan ge jing ai ngu thang ba ye pliang jong ka baro ye dabar ye slajat jong ka fi baro ka tiar ka badana po tabernacle kitu ki tiar ke pendan kam nadu ka duan baro artali hadu ka wai pa ka wai ka tiar ka tar ka jan ge na baro ki utensils ki tu ki tiar pendan kam baro ang to po ki tu baro khat ki instruments ki badan ang to baro khat ki day bandai ki bala pensen right da kani go Umphniang ka ba u blay kurena Moses ban pensle ye ka bat nga kwa nganong fi kanu ka tiar ka ba lawan ra ang to po ka ba khlem day ni jing pensle kam day ka ba kintang bat kam long ka ba pnyang hona khmat jong blay la pi pendan ka me ka uling do ula ban yaw baru play snot nat ye gano fi deni kita kadau ngakwa ngan shu ang fi ngani por baro kabangile apo jong ka jika jong ka jingi sai kadai bandan jing pensle ka application ka baning kong kadai ka syarak ka application ka ba ar kadai mo pia ban apply ki tiar kita ka ba kren ba baro khat ka badan nang to apo kadai nadu ka jingi seng hadu ki tiar kita kadai bandai ka badan jing pensle angas ngutenat ikata ngadas ngutenat ikata hagini gisngi ngempet ikata ni pet ye ga ngi wat ikaba kinja pertai ka ba ye kata ka ba ya be palat chiki ik ba kinja pertai ndrei haga testament berim kimla amta ki haban ko ngu ko ong play but vi pulin ngini ga bible singap anda la pensle daga tiar ya amal pedang daga ni ga Umphniang ngini ga tiar baro but baro kat ka ba pendai daga ni ga Umphniang kalau ka ba kintang but ndala dep baro kani uang sakaway de ka application uang men pensle ru yo aron bergi kunshin rang jo men pengitangi ki begini yo kamanga ye ke kam lingdo men kren gi kuni sol ka baong kani ga nga ko Umphniang ba khoi ye ka ban pensle ye haki pateng la pateng benrio jongpi pele jingmot bahai gani kani de bedon kam hadin bala pensle e ga tabernacle ga jingisang don kamen pensle e ga sindu ga jingpla ndala dep de men pensle e ga tiar gitar baro kabamot baro khat ka badan hapo ka de men jing pensle kababot nang ta ga dai singap ang hangi to men pensle ru ye ka Umphniang singapa men pensle ru daga ni ga Umphniang yo aron bari ki konchen rangjo men pen kentang iki singapa wam ni bakin yo kam hanga ye ka kam lengdo ini dai ga bang sngo kemen na ka ba galiang sngo tiang ru ka ba galiang fi u aron wala da lajit do play khon jong u gi de baniang ka kam lengdo rei la da ki klem yo e ni ga jing pensle kim long gi bobit baniang banle lengdo kin yap apa ka to ga jaka ba ki le niam kata ka de ga ba play kwa e ngi minta kata ka de ga ba play kwa e ga jing em jingi bangi day ban sngo to ba gini gisni krani figi bi shekri yo play krani baro ki bele e nam to try watang ba fi alam jing seng watang ba fi shu yang jing ai ngo watang ba fi shu tuai ge jing ai ngo ne fi pen banai ge program ge jing seng ne fi ruai ne fi dan hang no no la da mdan jing pen sle kam de ge ba pri ngo na khmat job nakataga daw gini gisngi ni wat igi brio gi banang ni wat igi brio gi start ni pet gi brio gi ba snut ho shibon ni klempet ninkong kidon jingpen slene ya namar hagani ga tabernacle mdega jingnang mdega jing id biang ga dor ga dar lani ga jing snut ho henry hagani ga tabernacle yo aron hi legit
day namar udan banyo ye gani jing pen sle klem gani jing pen sle kalong kabam pediang huna khmat chong play so si banganong gini gisni ni thungi ke breus ke kam ke jo play ni jet ke breu ke long ke pastor ke men besan ke rang ba balang jet ke breu ke long ke nong ye tre kam play hagi label ke prepare ni ke office ke ba prepare ni klempet lagi breu ke dan ke calling ne ni klempet lagi breu ke dan ne ke jing ai ke jong try ni klempet lagi dan jing pen sle ne pediang la ke pediang yu mau dieng peniang yu breu ba le ke jing ke bom long bat nga kwak an ong pia ke ni ke por pim tip bau blay ha bau kwa ban penen kam yeki yo aron ba ki khon jo o bakin le ke kam lingdo apa ke tabernacle udah kwa bakin the day de ke jing pen sle lada mdan ke jing pen sle kin yap agdu ke jeka pim yo ing ni gisni ba ba ni shakri yo blay nama ba ke breu ki klemwa chu ke jing pen sle jong min se ma ko nama ba ke jing pen sle ka klem dan pdf ka ba sa na ta ke ba yap sudah tien ke jong play ke bangim ke bami na ke jing kai ke yap ki banget ki bami na jing sen ki laban na ke hajar hande ki ke yap ke jing laban sem ni laban celebrate ke good friday ni laban celebrate ke easter filapin le lo ke jing le baro hande ke bami na ta ke yap sudah namala da khlem dan jing pen sle ka ba sa na ta ke ka ba priang na khmal jong play ka ba yap sudah ka bami na ta pim tip ag testament ke berim yap de la dan jing pen sle yap de la dan ni penan ka me ke tiar ke khlem jing pen sle mla setia ban pen sle ba emal ban ban mla ban chile ke kablang do kal baman mla ban chi tre kamu blake da ba jet hi da ba thung breu mla setia da ba shilong de ki election mla setia de play u ba nominate de breu de play u jet yo moses de play u thung yo aran de play u ba pniang ke breu ba nga kwa nga nong fia ke ni ke por kanu kono ka ba shi thung breu kare ga ba ma na ka ba thung breu kam dan jing de ba ke jing pen sle ba pi lapan men saw ke kam jong play ke pertainment ta lapan wit ke jing shikri play ke ni ke sni nama ke breu ke ba tre kamu play ke bampat dan jing pen sle ki shimmi ke ba kentang ba ke persang ke ba le rung ki committee kor baro ke jat kam baro le lot ke jat kam baro ke ba kentang klem le snu tho ba ngi de ke lingdo ke ba play ru jet ya ke ba ngi la khat dan ki kat tu kat ne ke ba klem jet dan ke ba jet ba ke ba jet ke ba yo ke jing pen sle la da bi klem yo ke jing pen sle ngan ong fi ke breu ke no yo jing ke khone pi enam dan ni ro ba snu tho ba itu pi what you ak na la di what you le na la di na ba ke de ba ima ke de ba ma ba fin ta ke ba klem dan jing pen sle na tuai men de sngi ba pin yo ke dur bala da tang ke umphniang ba thau do breu ba ke ba penlong yo ki ba kin yo ke jing pen sle la da bakla ki ya ka do tam ke jing pen sle ke jong men se ma ko ni dan ka man pe ba ban yo ke jing pen sle ni dan ka man tip ya ke jing khat ba ke jing alam ke jong play ha ke jing em snga ba ngan pen ep chu ha ke ni ke pot ndala dep ke ni ke application apply ke ni shaki shak ya ke ban pen me ke ding pen yang sharak ngan ong biang sisin ke application jong ka dai ke tiar gitar ke tabernacle ke senduk ke jing pla nang ta de ke basa nang ta dai ban apply ka hagi brio gi shakri ble ho aron ki khon shinra bre ong pateng la pateng ben rio mentang ngim dan shu ini lingdo ngim dan shu ini ko umphniang ru ndre mentang idan de khamba ba ta dai ble lo khat ingi ki lingdo ba gi siem hagi hima ke jong ba lagi ni gi sngi ble khat ingi baro ngi lang te ki lingdo la ngi la it ila kelak ba mun ila priang yu jesus christ ni de ben dan ye ge jing pen sle aga jing em lada pim dan ye ge jing pen sle aga jing em pinom la ban position shanuro fi de ne te dao ngan pen isu shu pi nang ne ndala dep singa ba kene ga ba khaddu ye ge jing kren jonga le se ge ge voice ga ba kren me ge singi ge voice ga ba arspa khan rio nga kwa mangan pen kut daga ni ngin si beteng biang igene ha ga wipat gesngi ka ban wan mangan polite ni ga voice ka ba ngakwa ngan pen ifiang ni ga dai naga kitab exodus kul nang ga life ho na pin puli wang ko ne wang ha ga khat ga life war shwa ngan puli ngan bu ni gitien ha ga khat ga life war u ai ka warning uda maham ni na ko ana kren bahai gani u blay uda ai warning ni kidan ki warning kiba u blay uda maham but ene ga dai hadu man ta sni ga trek ka warning ka bau bleu ai ni wong kum ni saman puli khat balai bu arwa wat pen sle daka ye ka met u breu tari ga bening ko
Tapi sengap inga pelai jing mot bah kani dia ke beningkong ke warning ke beningkong what pensle daka ya ga met ubrio tak ada ke ba ngan de shonk dia ta ka jing pensle jong men si mo ko ngan let direction ta ka jing pensle jong men si mo ko kam de ya ga met ya ga belong physical fi ya gini gisni ni wat palat de gini jing pensle ka belong physical ngamla ngimla len nda wanu men si mo ko kadani gitu ke sensation kadang ke jing ngau nda hiaro men se mo ko ubriu mi nyang kriat nda wan ke jing pen slave ubriu kadang ke jing saat kadang ke jing klut ke jing rahamro nda wan men se mo ko tu ubriu sengapa ukinyo kata long physical kadai ke met nda wan ke jing pen slave nda ke hiar udan ubriu bekelan do bara bagi kelan ke ubriu wala kiran ban nda ba kawan ke jing pen slave fi wang wat pen slave daga yiga met ubriu kapamot uplay da pelaj jing mon gani kani gam de jing slap bani slap itnat bani slap ba portlang ba padang em kani ga jing pen slap kadai ban pen slap bangin la ban shakri yo play kam dai na kam ta ka buram jong brio kam dai na kam ta kani ga met bani pen pau ju ga pretay bangi de ba don jing pen slam uplay kwa ga flash kwa ga met kwa ga dodge on wat pen slap ga ni ga met uplay mo wali pen slap ga ga bakin jado ga do Hari ini singing tuai bangin yo bor bangin power do. Bangin yo bor bangin lek bangin bukti ke brio bagi brio gini benai ngini ai YouTube. Ban nata dengan ini pen i ke brio bangin tuai bangin nata ke brio kelon kam dai kum ta. What pen slek da kai ga met u brio ngak kwa vena shai bai kata. Ka jing pen slek ga dai ga bukan jaman sim. Kam day met ka jing pen slek ga dega bakan jamin sim ga don kam ga min sim jingi ga don kam ya ga jing long min sim jingi ban pen slek ya ka ta ka ba po jingi yo brio ba po jingi ngan ong no kom ta nama balai lada pi pen slek ga ni na ka benta ga rukom le ni am pen slek na met ngani tu pi blue da ada ga warning wa wali pen slek ga ni ga met brio wali ship ni ga umphniang ba pinye le kai ka ba pen slek kai ga met nai le kai ga jing pen slek ka jing pen slek ka debet nak benta ka mensium ka debet nak benta ka jing syakri blai ta ka debet beningko wali mot ka jing pen slek ka long physical ka dei ka ni ka met Filipin yo sngo ko mga ong ka jing pen slek ba ka wan ka met rekan ma kom dei ka met ka jing pen slek ka long sipo ka long internal ka dei ka ba hiar sipo jong ka spirit ka ba bo brio yo ka jing pen slek vin yo ka beningko ujaw mat uyam bale uyam magkatay ka minsim kabaan na kawan ka jing pen slek ubriu kumen bale kumen na magkatay ka minsim bale ulat lod ubriu na wan ka jing pen slek na magkapalat yu una ki board jing dom ka jing pen slek kam day ka balang physical kam day ikani ka do ikani ka flesh kata ka warning pet ba ikani ka sngi don ki briu ki banyat ka briu wat na bagi duai ro kada wadai bagi perkhat bagi jing pen slek ka bawan na ka benta ka met briu ka jing pen slek ka dai bantu suki pim kan ma wat ka ba the da ka umphniang ya olip yo David do Samuel nda ha ba ka umphniang ka tu ni ka kliu yo snga wa ka met jo hande ka babu ka da kren shai ka nang ka ba khan riu ko ang min sim jo blek ula wan jur ho David na ru ka ka sngi ka ba man ka jing pen slek kam dai etang ka met ka dai bo min sim jo blek wan jur ho tu brio Fi ni jing pen slek ka warning ka bening kong wang wat pen slek da kai ka met ubrio hanga kwa pen snga ba ka baar ka warning wang limni ha ka rukom jing kle jong ka wat thau da ka wai pat ka basriye mi ka kalong ka bekentang bat kan long ka bekentang kenya pi jar da snga ba ma ni ka warning jar u ba kle ya ka bekum ka ni lani jar u ba bu ya ka ho nong way on ot no ken yo ta na pedeng upai lang jo lightly ki warning ang ni ka beningkong mda yaga met nganget pila snotho ka ba ar wang wat kle ika wat let pertu but wat ngan bu daga tin ka bachai minta wat num duplicate yaga jingpen sle ka joblay
Dan Gabriel ba duplicate ega jing pensle. Wala duplicate daga degree. Daga jing pule jopi wala duplicate. Yega jing ay jong men simba khoi wala duplicate daga ega edo. What duplicate pi lap ini simple ega sa sting ga jing shekri play. Bangi puan ki brio ki badan ki jing pule ki bobon. But nang tadengi duplicate ega jing pensle. U play u kwa bangin yo jing pensle. Bangin play ega jing mi pat jo Jesus Christ. Kwa ini begini batai start ega brio. Kwa begini pen pau ega jing tip ega jing nang jingi. Walay duplicate ega jing pensle. Walay weng daga niam. Walay wanra daga jing le niam ega jing pensle. U play udah mahama ega ni wang. U no u bakle daga waipat. Kumi ega ni ga rukom ga belong original. Yau tangan peniap angan otno na pedang jai berisa kamu peniap yo. Fiak ini gisingi bukan ga duplicate. Kapapun kita duplicating, kamdan original show ini sini kita no play. Bon sini krenik tin kita play kamlang original. Ni le ke na kamu try kamdan show. Ngakwa kani ke por berpindah yo ini le singa pen slam kani ni ke jingkran. Nama kani ke berdan kam what le duplicate ke jingpen slam. I berpinum duplicate ini ke be take kumo play angkum tu ke benau. Walay duplicate dagi office. Walay tho elade fide the apostle, the prophet, the evangelist, the aka pastor, the lada ublay uklembo ifi. Nama lada fi duplicate ega jingpen sle dagi title. Fin lap kanang hiar kanang tron ke yap ke jingaman se. Kadega warning ke belang stern warning ke belang kaba shisha ublay out and penyap there. Lada ubriu duplicate usay daga way nakaniga originality uniap u debit u pong daga jan pong jo usol shuabu ne yele u gola ula jan yap lada ulet uniap shisha angu u blay u debit u realize lane u kundet ben riu no u lot no but u let chega originality u yar shagawa u shim santali gi malung kiniap but daga taga originality ke jo shimiga sling but about kawang yu debit kalong bet take back na keselang mat. Namar kam day daga bor jong debit kadai bet daga jingjit ko balang original ke jong play. Da fi kwa ba fin long bless se Gabriel. Da fi kwa ba ka jing kren na ni ka jing hikai la ni ka jing shekri play jopi kan day ka balang jingkel khu se Gabriel. What duplicate no daga ega ba ngam persha ega jing pule ngam persha ba pi pule ki kat ngam persha pi page ki internet ngam persha ba pi wat jing tip ngam persha ba pi wat eka history jong Bible ba pi tip eka background pi tip eka jing tho baro ka ega badan kam re wat wan ra eka haga jaka ka ba pin yang na jrong ba pin present daga jing tip nga kwa pin duai ban shong ki jat no try what ega anointing ka balang original no play. Wali say di kita wali yang halor kita gini tangki crutch ki bobriu yang ubriko ubashishana kita wali yang kumta pindiko la pi yang kumta ngakwa pin yang baik hak originality jong jingpen sle ke jong mensim kene ga warning ba ar ong blay what duplicate dika kabalai ka warning ni ong jar ubakle eka dakawai pat but ubapensle eka how nong way nan sekran gini kendiat hagini ka voice ka banwan na makala aslam walit pensle yaw nong way ni ka warning hagini ka singing ila ni nuot adu kata taban tung dagi nong way aga kam ka jong play ushap pin pensle dagi ka Umphniang yaw nong way ngin siya pet yagani hindre nan pen kot chua tang kata tangin late langin ay ngo itry ko try gani ka por playing ay ngo yamenam tagani ka jing hikai ay ko pa bangin po siya kita ka originality jong ka jing shekri play. Irap ingi bangin shekri ka try manum yang hagiwe pa ginong rin. Ara bangin sngaw tukin try yaw niyo nung Samaria babaha. Bahabaw yahat ka lang. Doon ka jing sngaw sanay. Udan ka Jainsopspain. Barudan ka Umphniang. Barudan ka Wain. Irap ingi kin try ablay habang shekri me. Bangin doon kin try yagini ki eki ega jingam. Try nga try bangin ka jingi kaya ka lang ka jingkar kui kini ki brio. But ay ko pangin buot ikani. But ka lang ka jingman toy ka jingi tayo ka hima ka chawe. Ay lot siya may ka buram ko pa naman may hikaingi. Ay ka kateng ka dong Jesus ang try. Amen. Amen.
Ku beli shibun beli kun ku fi.